Kemudian pi baru saya sih dapat ni yang sebaik pi cak kawan ransan kari kasih. Hak dia kata yo gua mentah. Isi ka kanong ka bakham semua pela kerja kan ke jongi bat ke kabar sekarang ka bakham fair. Namar bah apa jongi yang dia mentangi dan bat i Reverend Father Banas Mauri. Ba lesi ngitip baru di tangu nelam hakikam nyam kam balang dari long unong nelam. Ubakaran ba ki isu ke bade nak mentakari bagajai menriu bat ngiju iru nak kapor im jutungka yu khulom jongi ban tho. Ke babun kimat ba kata ya kari bagajai menriu bakumjur ke bakata ya kayap ke im jong pai ba. Tinggi sokman badan ba ihang kapor. Falangi yang sampai patient ka khobon arasan kari jongi. Para som nginya senang syat ki kam ka mengalom tan mo ki artikel ki jitho di fi kat fi pen ni ko aban tip khendat le siki pai ba ko aban ki ba pai kan program ki am tip sima khendat ya ka jing long khana fi kuno fi san fi chong no bat kuno ke jing ni uli ke jong fi te ko ni shabe ngai kuble fi rikasi channel ki bulawan nam ta ban interview nga kini kesngi te khendat kan search bang ka jingim jonga na lakai nga renja hausnam ka khendai spa andru fun rio te nga he nga san renja ai nomor ki bahi nga sam junga argi donang to na do email pa insha kila ya sa renja snong try ning kong e insha te ga de na like kor ndai ngila ila khna la ya ramba pa po renja ai te nge don san mut para nga de ba saw email pa te kila khlat na do aslam email akhlat aslam ba ipa te arajar khatway te ki man ki para jungi kila ya don la ka jongki yang kisam te hoi ngapuli mensha po auxilium school kun kena berit te ang tu mengalai join po Elias Memorial School te nang tu pat nga wan join po sawi generate hamulai nga long aspiran nang tu na do snem ka kendai spa nyu pra te ngapuli generate hadu banda dep ka PU second year tu por PU mo te dep PU second year tu snem prapu saw nang tangalai join pa ka novitiate apo Sunnyside apo Shillong hang to shisnam ta hausnam prapusan pat nga shim jing smai ko mu reuniam tena dem tu she ngalek puli pat philosophy sha Dimapur college to hang to laisnam steng te da de philosophy but BA nang to ngasawan pat sha sawi generate bang wan hikai wan le practical training yong wan to arsnam hikai po generate pe khna atat din ketupat nga sa hisnam nga Don Bosco Technical School nga yarap hikai bat aga juga por nga ile biat to hisnam ta din ketupa nga sa wan join theology hapo ni Sacred Heart College hang ni pat kumba sausnam ja hausnam kendai spa ka kendai pusau pat sa kentang lingdo nga ka ubunai jun ka kendai terik ta din ketupat kipa pule nga showroom tengalej pule showroom masendep kentang lingdo teng sa harum arsnem nga pule to ka MA degree ka youth ministry but ka catechetics hadin to arsnem hadin ladep MA degree to ngawan pai biang shani namar nga hawan hikai biang ni tengawan hikai biang ni po college adu snem arajar iway to snem arajar iway pat nga pentibit biang ngalai puli PhD pat aga juga subjek harumi te din arsnem tu ngapendap arsnem ngala pendap tengawan pai biang arajar lai ngon pai sini teng sedang hikai biang yang tu pat ngashim tis non kum assistant director jangka Don Bosco Museum adu snem arajar Rio te snem arajar Rio pat ngayo transfer ngalai cepo pastoral center ang te po Malki kum director jangka pastoral center ban penyaji program kini kita te yang tu ngadan adu san snem haus snem arajar khatar ngayo appointment bihang ni pat kum presiden jangka college ni te nadu arajar khatar hadu mentapat ngan nek presiden te ni do senam khadu junga ngan sayo transfer le si au nai Jun te kata gede ke jingya ilunti junga ni kisnam tengi smutra chibune mo bila lekan dia TV ke junga ba ke jing puli ke bala bor le ke ba ika man ika ma pina ke pokalong ba hapren kita ke jing bun kam ko jong mo ke jing kai ke jing tre kam lang ba pio pot pat ban thoi ki isu ngi ba barbo ki jumi ki kalam ke jong fiha ki ko bos mang ki isu de bakari bagajai mdo kai ke pelong ni pi ba pen tho kan ni di tho ke bari ki mat ke bari bagi pai ba bagai ri bagajai mdo bat hak jing shisha kani ka ngadan interest pang gajai mdo le jong kamtam kat bang adang don sha shabari kat bang adang puli harum na sha
ni sai puli kat kubor go mi na ni na po ri po kam tam po internet te ngi sai yo bun ki jing tho spang ka jing jag ba ja ka ni ka ri jungi te le se teng kalong ba phla ha ngi don shabari kham sngo don ka jing ejri te ka tu ka perlong ya ban don ka tu ka man sim ejri te ngi sai kran spang ka ni bat ki parlok kum tu te wat na kat bag dang don harum nga sai tho ai spa po ka kubor nga sai tho gi jing tho be de spang ke issue ba de ka jai bin ri jing chani teng la on phai nang thai ro ka tu ka man sim ejri ka don ni hanga te nga sai smart ban tho na ka por but nalor ki jing thop kot kubor ngala penmi ru ki kot ki ba deish pang ga jai ri kum ka to ki wan jungo e kari ka bade kenja farsi pang ga jing wan jung tirot sing mo ke ni ban jungo e kari jungi tata kalong kenja poim te sakawi jing tho ka jai ri hot me jong kariat ka to nga tho ka ba deish pang ga jing long jo ka jai ri jungi te nga thrai lamba ki ni jing tho nga kwa ga dan ka ta ga jing angnot ban kersiu thia ki brio ki jongi market kum ka jing pet jonga hing iba ka jaj ban rio jingi ngi o thia shisha nim yi ki jing ma ki ba don keleng sau dong jingi teng ngi ima kata ka jing phos niu ngim tip ik e ka ba ja ka ri jongi wala da ngim kinde thia shisha ngai iba ka jaj ban rio ka don sha bring ka jing ma ka ba khrau te kani ka panlong inga ban tho bun ki ke ban keren ro ga jing keren junga teng bang le ajing keren sini sata ngi keren spang kani ban nga pusangi ban kursi thia ki bri jingi bakin pej mat no makna bakin la ban sutu e gi jing ma ki bo wan up thap e ke jaj bun ri jingi khna bakin la ban le e khna bakin laj ni kini ki jing ker thep jong kapor sai ba kum ki e rai ka ha ka jing UGP ha UGP ki jing ma ba ki jing e ba ki ba ka ri jing ka du ka ni ki sim ba kawai ka jingma ka bang i kadai ka jingkala ka bawan ha ka jabin riu jingi ka jingkala ha ka culture jingi ka ba le se ka wan bat ni ki kum ka jabin riu ngim long ki ba long ready ban pidiang ki ni jingkala ka wan kan san mo kum kan uksa ka jingwan jong ka ni ka jing perkhat reset ni mo ni ka western culture ka jingwan che ka ni bon ki kena samla jingi khamtam ki ba shu bot teneng kim tip ya ka e ba ka e ba sniu bat ki shu bot teneng ni ki jing e baro ba ki e po ka media kum de ba ang ni yang tai wat bun sien ki ni ki jing bot jong ki ka alam sya ka jing klet no ila ka jong ka tan rai ka jing klet no ila ka jong ka culture te bun na pring jongi ki khamtam ki kena samla jingi ni shu yam lien ni shu melen na tang ba ki ni ki e ba na shabar bat kani ka pen long ki ban nongkuno ban ndai ban isi endre ban klet no yala ka jong ta jong ke culture ka ba itnat ka mangi don te na kani ka pen long ru ki ban do no yala ka jong ta ka identity mo ka ta ka long do long da la ka jong ka jaj ban ri la jong ni klet no ka jong ka identity ban ni issue ya bot ya ka jong ki wei te kani ka dei ka wei ka jing ma ka ba khrau ka mangi i ha ka jaj ban ri jongi sakoi ba ka jing kala ka bo wan kaba ngala le research ba badang le anthropology kadai spang jing kalong kini jong jai bin rio khasi jungi ni iba kani kalong kini kala sedang ban hiar dor kawai te jing long jogi kini jongi hi bon sien ki long ki ba impathar kim ki ima ka bu ai kum tanglang bom ta ter pat kawai pat kadai ka jing hiar kerdan jong ki kini na ka daw jing kala jong ka family system ka jong ima namar nitebi bahadian ba ki brio jingi kila long kristan ka ukini rol astang bandu bor namar ki yeng ki sem kristan jongi ukini dan bor kum ba uldan ha ka jing long tan rai ko men sha namar ha ga por men sha ukini udai ru uleng do jong ka yeng sem udai nadong shadong mo hane kene ka juk mamenta pat namar ka jing wan jong ka nyam kristan se ka pen telot ne kene jing long jong kini namar ha ga yeng kesem kristan ka jing banjur kalong halor kupa jong ka yeng te kini da don bortan nalo kata ka jing long leng do kam tri kam shu ka yeng kristan namar ha ga yeng nyam kristan ni don lagi jong ki leng do ki ma penya ya kan nyam ka rukom te ka to ka pen telot bor na ya ukini ba ka por min shaw long ba kham don bor mo te ndeng na ngatrai nalor kata nalor ki bro khoi ki ba om tan ka wei ka ba pen telot bor yu kini kadai kata ka jinglong brio shimat bat ka wei ro kadai bun sien kani ka juk mamenta kham tam i ba bun kilong kini hi kim
ki lemo kim don kata ka main kata ka jingnang ji start ka ba ke yakot kedan ba ka juk ka manta bon hi kinyi khamtam la do pilai che ki nong kandong khamtam ki dai ki brio ki badang be mo ki bang pat biang ka kedan kumta te na kani ka daw ka penlong ro ki ba kin sngeu pan sngeu po te lade ka tu inferiority complex ka don te bun sin kim sngeu nuat ban le kan do ki persa ki para ki persa jung ki le se ki ba kham start ki ba kham don kedan ki ba kham don apa ka kedan ka ba kham jerong te kumta ki don ka tu ki jing sngeu namal ka na ki interview ka bangi penlong ka bang dang le research ngasem bun ki kinyi ki sngeu kumta ki sngeu le ran ban le cha ki yeng ki para persa namal ba ki maki hi kim long ki banang bastad namal le se ki makiru kim don kata ka jing don ka jing em kumbadan ki para ki persa kataru ka penlong ki kamat economic level jung ki kalong ka ba po te kim don ka to ki jing sngeu shingan ban le jingo ki para ki persa te kani kawan ra le se kubangi i ka jabin riu jingi kata ka jing sngeu po jong ki kinyi ka jing sngeu le ran ji ki ban le kendo ke para ki persa sakawai padoi kawai na ka jing syam jinga ka long ba ha kani ka juk ba mentahi ukini la jenjari ukini ban le syam ki para ki persa namar ka jing ya sapriang no te ka agi por ndai ka sugi ukini nama borok ki syong bai po shnong tam sugi ukini ban le kendo ke para ki persa mentapat ukini ba pli kum non le kendo wei persa ba sa sha boyo persa sha gawati wei persa goi ka para ba isa sha wei te ka jenjaro ukini ban le kendo lai no tang ki kep badan ka ba ya brio kum ta ter hande ka jenjaro ukini ban le kendo te kani ka jing bom lej jung kini kha sha ki yeng je ki para ki persa ka penlong ru ye u banum don bor nomor ka jing bom kendo ka penlong yu ya kir ban klet yu kini le jong te la da kendo tang teng ka tu ka ukini don bor shu halor ki kalau ki para ki persa kum balong men shwa te menta kani ka penlong yu ru ban du ka ikhtiar ga jong u te ka tai ka penduna ka bor jung kini te ka ta ga de ko wei kawai ka jing ma ka jai bin rio ka bang i menta ka juk ma menta ka de kawai ka de kani kawai ka bang i ong ka jing wan rung jong kata ka class system mo hakar jai bin rio jing ngim don ka caste system kemudian ng India hande ka jing ma ka long bukal awan rung menta pat ka sa ka class system kemat ha kamtam ha po sor ngi i kani kemat kidan ka jing kibrik barus pa kibrik baduk kibrik badan ka jinang ji start ka ba kham hajrong kibai pagla se ki ba be ki ba them teng apa deng shikur ka don kani jing sngeu te ka tur ka wan ra ka jing fair apa deng ka jai bin rio jing kani ka wan ra ru ka jing ma nama ka don ka jing kan sami ka jing pa ya pra ka deng ka jai bin rio chana ka daw ka jing sngeu kata ka jing sngeu class system ka ba jing spa ba ka jing don jing em ba kamta ka jing nang jing start ka jing don kerdan ba kamta ter na thrai ki de ka tu ka ne ki jing ma ki ba mi ha ka jaj ban rio ka jongi to la dangim la ban wan ra ye kata ka jing so thu jing mat biang moi ka jing ban nong no ban pej mat biang ka di ye ban pej mat biang ka jaj ban rio halo ni ki ai bar khoj na thrai ka don ka jing ma mangin sanang ban ya ngin sanang ya paj ka wei na wei ka por ka wei pat kum do ba ki for halo kan ma mentang i ba ka dan ba ka je ka mo semangat ka hyom ka identity crisis kabaki i wa kini kisim ki keren ba ka imna salang sebagai identity crisis nama ka jengwan gibri ke mana cabar ban ke suggestion ni fellow kan ngi ba kisama ke dawa ILP ke dawa ki mo ki measures pa kan tel ka mi ki gibri ba ke i ji fellow kan pan nga thrai ka identity crisis jong ga jai bin riu jingi ha ni ka por hoi ka ILP ka don la ga jong ka jing men toy ma la dangi la ban implement ni ka ni ka ba kam kong sam ni ka ta nga sngeu ngi kum ka jai bin riu ni de bandan kata ka jing ya teli ni de bandan ka jing ya ta jing teli nama kambai i menta ki do bon bagi jing ya pa ja pring jingi teng ka jing ya pa ka mi na ka nyam ka jing ya fer nyam teng ka jing ya pa ka mi ru da ka jing ya fer jaj bun rio kum ki panar wat ki khasi ki lese ki bhoi wat khasi ka dan ma ka jing ya pa ba mi na ki na bon ki liang teng ningkong ni shabe kum ka jaj bun rio de bandan kata ka jing ngeu ka wei ma bangi long kawai ki jaj bin rio nyu trap nyu skum athrai da ka ta ga ba kongsan ba ni i ka ni ki jaj bin rio kum ka nuksa IP kum ki mizo la da kilong na kano ka niam kano ka jakaru habagi kan du par ma ki long ka wei ki don ko to jing sngeu jaj bin rio ma ka ba penlong i kir ban train ka banta ka jaj bin rio ban pen kiur i wei pat
kamu baka jai beri kau syahmat mah kiwe kisah hadir kerja bendri ko wana khmat jeng kiwe berkhoj kerja kaniam ki wan secondary mah ndri kerja bendri di ban wana khmat te ngi pat hang ni ngi don kata gajing sngeu palat gajing sngeu per kumta kani ko bakong san nam ta jingi menta gade kata bangin don kata gajing sngeu jai bendri gajing sngeu ya terli kum ka we ke jai bendri mah atharai kani kade ko we ke bakong san nang ta ka ba ar bangin penroy bangin penkiu la gajong ka penne pensa la gajong ka identity na tharai ka dei ka jing ye la gajong ka culture ni don kamban ye culture khani ka kamut kawai na ke banta jong culture ka dei ka tin ka thle na tharai ni dei ban ye la gajong ka tin ka thle na mang i ba preng jongi ki kun nyu trap nyu skum ngilas dang man isi ngila no ngila gajong ka tin ka thle buon bagi brio jongi ki sngotanat ban keren paring aga jaka ban keren de ka tin khasi la jongwa tekani ka pen i bang i ben la gajong ka ktien ba ga ta ga dei ka banta ba kong san jong ka culture la dangi la da ka ngimdan ka ktien ka thlej ka culture jong i ru ka long ka ba yap ma ka ktien ka thlej ka dei ka ai ke banta ba dan kam tam jong culture te kum ka nuksan ip teng teng ma ngi singula ran ben i ba ki brio jong i hi haba para mangi para ga singi keren te keren tang si kentien kala poi pun ban sya ka paring ma ka bang i ge jaj ben rio kum ki mizo gin na ki south ki malayali ki tamilians haba gi keren para maki ki keren de ktin la jong la de gidan hang no hang doro la de gidan hari la jong la ne shari nong wei ru aba i kendu para maki ki keren ne ga ktin la jong ki ej la ga jong ka ktin ma kata ka de gi bangi mangi ge de ban hikai mo ki gidan ki yeng ki sam jengi ki baha ka ba ki kme ki kpa aga jaga ban pen slori ki khon man puli kten khasi ki pen slor man ki khon ban sim da ki alternative english ba kam ta ter te kani ka pen longi ki khon jo ki ru ban klet ga jong ka kten te kani ngathrai ka dei ka bas ka ba snusi ngala ga jai bin ri jingi bangim don ka jing ye jala ga jong ka kten sisir ngala sngul ran sibun ya sngau wei kharbengali ba di dukan polis bajar uba nang pa ban kan khasi bala kha ni bo shillongi ong padar ong chisien don i khasi kong bon thiet jing thiet te i wan thiet jing thiet tenga kren i khasi nga sedang wan kren i khasi ndai tai kong i jubab mani nga da paring te ong ka no nga solo ngo ba nga ha nga persyang man kren da ka khasi nga nong wei ndai ma i pa di persyang man jubab da ka paring te ong nga du khar ong nga ba sungubha ongi ki brio jong pi ban ye jala ga jong ka ktien kamut pi do kharo ongi nga kumta ban ongi ki brio jong pi ban ye jala ga jong ka ktien tenga thrai kani ga dei ga bokong san ba bangi ki brio jongi ide ban ye jala ga jong ka ktien ki menta ka khasi auto society ki persyang ban penrung ki ktien khasi hakata ki age schedule handai lada ngi penrung makana lada ki brio jongi kidang duna ki bakren ki ktien khasi mentoi kemen rengi de ban ye jala ga jong ktien ba habangi penrung ki kata ka age schedule ru kan dan jing mentoi ki jingi boro tengin sarong ki la jong ka ktien tenga kata ga dei go wei hoi chi ki bi benta jong culture ngi de ban ye kum ka lese kum ka siau ka ruai hala ka jong ka culture ni ban ye ya kata ngi i bakal adon hi ka jing sngau hapring samla jingi mita ban pin ki im la ka jong ka jing ruai khasi bangi don mo ki jing tem khasi i kelas dang man hi kai kelas dang man bun ki bi ki khna jing ki banang ban tem ki jing tem ten rai la jong ngasau tenat di kata ga dei kalong good sign ki kalong ka balong positif ka jing ha ka jai bin jing menta andai ye ka ktien tengi de ban ye ka ktien ngi de ban buram ye ka ktien ngi de ban ya kren bor khai ngi de persyang ngi ban kren ka ktien la jong nathrai kini ki de bu kham kongsan ban tingkai la ka jong ka identity ka long dor long dar jong ka jai bin jing lem kum ta tengin tang ka nu ngi la ja ka ka long dor ka jong ngi ma farangi ka mi phas ka lema pi dong we na pri ki dong yalam nyamo batang khndet ye ki benut bang kren ye kini ki man ki bakata ya kari bakajai ben rimo le si ki we kimda im te ki long bodan ki sokhian em lai pi video we bola pen pau soba ka pokok mak klien ka long ba kai bat ka benta mo jong ki balang ki ba fer ki balang ka saudan ni mo ka pi mene ba ka jiman ka balang kristan kala pen train no kali gawi kawin ki benta ki ba pen plan ka bojuk ki ni kinang taru kamu tahu film beberapa penek ke culture kai ga benta bat joki balang kristan gimana lagi ban i jong kari ma penyatali ke jat beli ke jong ban hoi kum ki balang kristan kawai ga ba ngathara ngi de ban don ka jingi tali para mangi mo ndai ban ya kawang kti i wei pat ndai de ban don ka jingi tali ka jingi su tu jing mut lang kenang bangin la ban ya trei lang kum kawai ka balang naga benta ka jing ba jong ka jat rio mo kata ga dei kawai
sakawai pat ngalaman ong ba kum gibalang Kristan ngidai ban persyang ban pentenrai ya ga jinge jungi haka culture jung khasi jungi mahaka haga balang Katolik ngidon kata ka term ka bangi khot inculturation inculturation kaman ngi persyang ban pentenrai ya ga jinge balang ya ga jinge jungi Kristan haga culture jongka jongki khasi jungi kenang ba kabalang Kristan kanam long shu kabalang nongwei hindri ka dei kabalang tenrai jongki jong khasi kata ka dei ka jing thmu jong kabalang jungi namar ngitip hi baka ka jinge kam dei tang jong kawi culture ka jinge ke dei jong baro uji suwan am ta baro te lada ka jinge ka wana pring khasi ke dei wan long tenrai ka pring khasi jungi ka jinge ke balecha Afrika ke dei long tenrai po ka culture Afrika kumba ka long ha Europe ka jinge ha Europe kala along menta kum ka tenrai jong ka European culture te hapring jungi hang ni ro ngidei ban theu sha kata ge ban pen tenrai ya ga jinge Kristan jungi hang ni pring ki khasi kenang ba nginum sngau ba ka dei ka balang nongwei nginum sngau ba ka dei ka jinge ke bawana shaba dei ka dei sibenta jong ka jinge jinglong jongi jong ka jai bunrio jongi hi nama kata ka dei ngathrai ka jingmut jong ka jing wan long do jong jisu pring jongi mo jisu wan long do kamut wadi wan long do ha ka culture jongi tengmut de ban long sibenta jongi ngathrai na kani ka leng idang duna ni namar habang ilai cha Afrika phin i ba Afrika ki keren spang Jisu Afrika the black Jesus mo ya ki keren spang the black Jesus but la pipet ki dur ki dar ki painting ki sculpture jeng ki statue jeng ki lapun long tan rai lo na dong shadong Jisu long kum Jisu Afrika ki apostol Afrika kamaria long kum amaria Afrika mun ki lapun tan rai ya kan ya po China rong i ki don ki bu ki lapun tan rai ki dur ki dar jeng Jisu jeng ki baru khoi na dong shadong ki icons mo ki la long tan rai kamur ki lapun tan rai ka culture jeng ki ni hang ni le singim pat le ni don kam ban le kata na ban pen tan rai ki jinget te kana kalian juga balangi persyang ruban penrung kum kanuksa ki jing le niam tan rai jung khasi ngal sedang penrung na do ka por jung pada sengi ni la penrung apa ka balang jingi kum ka maj terut la penrung ka balang jingi kum ka tangkur kum ka tap po kini ki jing le niam jung khasi tan rai la penrung ka balang jingi namar ngatharai kini ki dei ki babha jong ka culture ki ba ka balang ka pediang le segi bamlong persya ya ka jingi ka jung jisuru ke bobiang tengi thrai gi don kaman penrung kini kuman penten rai ya ka jinget hapo ka culture khasi jungi ban nga nget banga kenturu paki wi gi balang ki la ban ki de ban le kumta ban penrung kini gi jinget ten rai jungi khnang ba ngin ngila ban long kata ki Kristan ngimdai shu ki Kristan nongwei hindai ki Kristan khasi sha don la ga jong ka ten rai la jong ni ngak kwa ban phai tu visai tu tu pyong to ne mo spong trusting baki yom ki wan jo ai kari ha jam tai tan ne mo khang baki basnap so keto ke dei ke long ka jing na ka jing modur jong ai ka nga peni ka to ka story ka jing wan jong tirat sing baru kiang nong ba ya ka ri khasi jantia jongi bat ka story ka long ba kumno ki wan ha ka ne ka juk wa menta bat ki sham ba ki brio ki la yai laj na ka culture ki brio kim tingkai shu culture la jong ki brio kim tingkai kim don shu ka jing ye ka ri la jong bat mi bon ki jing sne ki baharu kom ki ba kini ki arngut ki khlawaj jong ka ri jongi ki lungo bani i bat le se kani ka pen long ki ban kendit ya ka jing long ju kari ba ki haba ki position ni kim sngo long try shu kari ma ki i ba ki la phelo na dong shadong ka kim don shu ta ka man sem jadi ba ki khasi jongi ru kim don shu ka ka tan rai la jong te ka to ka pen long ki ban sngo si bat ka to ka story ka jonga ngi i ba kini arngut ki lek phai da ki jing so si ki lek phai bang sha kalong ka kan farsi ba kalong kan farsi man pen i ba ka don ka jing kala ka ba fera ka ri jongi ka jing kala kam de ka jing kala ka ba bha de ka jing kala ka ba sengusi lam no te chama min pen kon ne kan ka pin ai kanun ko khobor ka man ai mo na le skalong na ta ki samla nam ta ka ri ba jai ri ju nam ta ki no song ka jala ka jing ka ko ka man ai ko ko we ngale se ka khobor ko ka ban ai kham tam mi ki samla jongi ka de ka ni na thrai ngi ki samla nyau trap nyu skum jongi ngi dai ban don ka jingi jala ka jong kari mo ka jingi jala ka jong ka jai bun rio te nakani ka daw nga kwa ban ong ba da fi kwa ban pen i ka jingi nam ta kari nam ta ka jai bun rio ni ko ni shabe ngi dai ban treishi tam
Ide bandon kata ka work culture deng ki samla jingi no bon bagi samla jingi kim don kata ka work culture bagi mo ki kele kai ya ga jing im joki kim don ka jing por khat nam ta galawai ka ka puli ka buti ya ka ino ki kam ki jam bagi tre ide bandon kata ka men sim tre shitam bala dengi tre shitam ka jai ben rio kan sakio kata ka wei pada khamtam i jing nang gi start ngi de ban tengkai ngi de ban kit khia khana bangin kiu shaprang ha ga jing im ga lawai ge jongi namalada ki jaj bin riu jingi ki kim kiu ha jing nang jing start ngin sa dien haba ye compare ba ki wei jaj bin riu nang ta sakawai pat ngi de bandon kata ka jing ye jala ga jong ka ri ge jaj bin riu khamtam da ka ba ye jala ga jong ka kolshor ye jala ga jong ka ktien ngim de ban du jala ga jong ka ktien de ge ban ye ban kan tiu shu jala ga jong ka ktien na kan ga dang ka nga ker pat ni kan tui ke samla jingi khamtam ki tu gi badon ka sap ban tho ki kot khamtam ka ktien la jong ban penroi la ka ye ka literature khasi jingi namang gi dang duna shibun mala dangi penroi la ga jong ka literature klempep ka ri lo kan sakio ga jai bin riu kan sakio kemba umulong Elias ongma ka ktien ka kentiu ya ka jai bin riu tengi dem kana ban kentiu ya la ga jong ka kentien ya la ga jong ka ktien ka khasi ka bangidon ha kani ka jai bin riu ka jongi tenang ta sakawai pat le se kwa ban ong kedai kani ba ngi kum ka jai bin riu ide bandon kata ka jing ya teli para mangi ka jing yas ngau ka jing ngau lem iwei pat le se ka bangi duna shibon ide bandon kata ka mensim iwei pat ban kentiu iwei pat ban persang ban yarap iwei pat ha ka ban kentiu ya ka riba ka jai bin riu tharai kita ba kong kham kong san de kita hi te ki parlok ki pe en ka program ke jungi isingin ngim nung kham yo sngo ban yo sngo na ka sentur joki ngilam niam ki ngilam barang bakit keren je ki kimat ki bakta sisa ya ka riba ka jai bin riu ka jing teli ka jing el jong ka kolsel ka jing el jong ka ketien ka bar ki wide ki benta ka bai farai la keren yang skamba lamba kan ka jing phu jumot jing bai fadang ka sing kan ai pun ki jumot to ya ki samla ya ki pai ba jong kari ki pe ba kanong ru ka cukup po ka ni ka khobor kanong ka jing ka sothia fi baro bangin el jong kari ba ka jai bin riu ngin el jong ka ketien bat khamtam e ngin long ki briu ki beteli kadang ikut apa pendek pasal el jong kari ba ka jai bin riu jungi akan ni kerja ka bangi song bat ni sa menta kalau sebut ne fare kan ni ka jop por ka jop pi mengi skam lu ba kan ka khobor ka pila ai kalau sisa ka jing ki sothia ya ki pai ka di ka jungi kalau sebut Terima kasih.